Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba AK Suchang ubade u engineer katanat MECL jong ka jilla Meghalaya. Ulayo ban palat pat ba ya ka jingrai junom naka film so sat ka jingim. Kabalalong menta kasngi hakasi National Darbar Hall Maukhar Shillong. Hakani kasngi layadon lang uba lari Suchang ubade unong penmi film ki teng shop bat ki puran jong ka nika film. Palape jaga film komedi jonga let's say pilai I jaga sub acting ke jong iru idon ka sub berthok jing ruai idon ka sub ban ruai ro tangba im da bahasu memang adu kata jangan ai ka jing kitbok kit rubiang ya pi ba pai bok ai ba kane ka film jong pi kan long ka bayat yo bahkan long ka ba la ban kring ya ki pai ba baju semua tena ban film khasi kumju ai ka jing kublai kerpang dan mentah ki main actor actress mah kum I well born mensong ibal asyim ya ka lead role I Mary Paryong kumju I kordor I pentemai bor warjri I don em netep kamyo I inadu menne te ngai ka jingkit bok kirbiang I baro om tang I kinong a rewat ya baro kine kibalong kibadon mentah kane ka film nadu kinong ruai kinong tho jing ruai ki technicians ki cameraman pat kumta ter bat haka juga por ngamla kanda ai kublai kerpang ya Ima Eke Suchang ibade syukur bat ngama ibalong SE project jong ka MPDCL ibala pelai por kenang bat ibala yai up top nadu meneng ai iba ilawan suam iban yang giro andre kublai sibun ma ya kajing yaisha ka jong pi ban ku bonjak ki bre nandok ki batuk bat ngakwa ban ai ko wei kajing juba ya to kentin ba pi ong bang ni wan di yang ka batuk ko bang kwat man ong ba phai bong seperti ini baru kait nak hai kuit mat ngin de yap ngin kuit ta ka jing ong to ngai jing jumpa ya ta ba pi tu ba ka bat rong to pi mo kalong ta baru kait ni ngatrai ngi long ta mendon ba khai sini pertai ba spa mo spa ngi long ngi lang ka pon bang ya ti ni jing em jong handai kam tam ngakwa ba ban stress ya ka jing long jongki kena samna jangi mata pi man ubriu udon ya kasap kata balik ki khot ini ubriu ki mara ni ubriu la ini ya kasap man ubriu udon jajar kasap wat utu bana ana ba kulut ro udon kasap dang mencisni ngawan support kata snong plang ingkau bat ki thoi nga udon ta ba mat la hanri kita bo thain to mat la pada phin pe kita phin ngai bo de mat la ma thain kita ki kriya kita ki pra ki ai ma tang to ka de ka bai ka ba pun I ba man upre udan kasap ma ya phi ki badan hagani ka film industry ma kiba itu ha kidai kini kijat lajak bang itu ha wei de u nong tho ya ka story dan ka kana ba kidai ki nong ki actor ba ki actress kiba sim basim bentar ban pen long ya kata kijing tho jong nong tho ban penman ya ka sepedur saka perthai bat balai don kam ban penmi perthai pada don kam yo producer pada kita juga min himat ban don kam Henry ngani tu ifi ngasih kemau apa bai iba hai bok I ong ba ngasih melin ha ban tho story ngasih kemau por thought English tang sumi itu ki jikali critical analysis ngasih susah ngaong ni normal ban sei ban penmi yang tu jinnak ban tu mulung ba tho itu kente kadai ka ba nan thoi kam de ka so ma Henry ya gitu kiba la ai ka sap
boleh lah kasap kasuk bahai kumbul ba bahai pong iong ba nadok dam red nasi melin kata kadai kasap bang rak ko ku mulai